yang subhai thi so isin ki perlu kerja di pot hari ka senang cuma lah ting masing dia perlu mentah suka berker kerja anor kaji keren juga imba dengan sarai lek pila itu haka itu cuma kaji mo bila akhir teng ban di blok di bila kerpat ya in kandor ba in thau we ke jirwai na banta i taktor ini edis kon mo ngaruh ang be kan ni ba kan sa jing kan mau junam ba hari kasih gini mo kum kadak bang suwi bang suburop te ngam da persen su yang dia ngap ya kan ngaji keren jog ini ba i blok Menta kasngi kadai ka arp kuai trek jom panai Februarius nem ar hajar arp nreu. Menta kasngi kadai kasngi le on tepno ya kamet yap jong ba di ar kis sumkon ya balak hatno nasla jong gani ka perthai. Kanong idap dag jing sebenut kanong idap dag jing ngusi ka bakrau. Iwei pai iwei. Habaro jong ga jalame khlia jongi baro ki kasi bat jantia. Imat shibun ga jing susi ga jing kuslai. Balaklat no di arkis sukon Henry nga o ngay pi sungubha na susi syu Henry nga karpat ngay pi sa ni kaway Ngatip baro-baro piju so tenat ban sngap ban yo sngew jaga jingruai weu kaitor ba piju so tenat ba ban sngap ba ruai baru longru weu breu bas ngurit ba sorong yano Dew kraum dor piman jur na bau ba kraum dor ba unisnano ya ka wei ka jingruai na banta jong ba di arki sungkon ubala klatno nasla jong gane ka perthai ada piman jur ya kata snubha banbo ya kadak dak ba phi komen ha ka chatbox youtube ka jonga ba unisna ya ka jingruai na banta jong di arki sungkon ibala klatno nasla jong gane ka perthai agar men shisha bai bak krom dor men tau ya kan jurwai namar bangas ni kwa shisha namar bakat MP jongi wala khatno nasla jongan ni perthei ni kwa hi bak krom dor bon tau no ya ga wei ka jingruai ka bakar pang na bantai di ar ki sungkon namar ba I krom dor I khamnang banya ya ka tege melody ya tege sur kaitenat ka pen kring ya gi pai ba ki nong pej ban snap krom dor unang bagi kentin bagi tiga suri bajem basurit hak por bangi tia ngi sneu ya taga jingruai jang bak krom dor ngi jau ki umat kham tam le ya ka story jung ba di arki sungkon le baro gi pai ba apo jalame khlia ga jongi ngai pakitip ngai baki yo sneu ya ka sur jurwai jang bak krom dor ulong ukai tor boponam hapo ajala me khlia go jingi bagi pai ba baro kisung tenar banyo sneu ban sngap ya ga jorwa jong ba krom dor kat shabalet kat shabawan kat shabapai tang gi jorwa ba krom dor kipau hapo ajala me khlia ka jongi bar hagi we ki jaka namar bale ngapha sna nga karpan ba krom dor ban sna ban thau ya ga jorwa ba klatno jong di ar ki sungkon nambar bangas nu tenat ya ka sur bat isur ka kan odro ka jeng su tenat ngis ngu pangnut ngis ngu pu nyang kriat ha ka met ka jongi ya ka sur jerwa jongi ba krom dor yang kerpadi I ban thau khnang shisha ya ka ne namar ba kum ba ila thau ya ka jerwa uraja ha ka por ba khlat ha sora kum ta heu krom dor ni kwa ba un thau ya ga jirwai bau MP jongi wala khlat asla jong ane perthei namar pa hangni ngakwa berkerpat na phi baro gi pai ba gi baju support gi baju kersian ya ba krom dor phi ngom menjur na bai ba krom dor ba insna ba en no ya ka we ka sur jirwai na banta jongi di areng ki sungkon UMP ba jongi wala khlat no asla jong ane perthei ka jingruai ukram dor kala ben kan mau nadu ki por ki bala lej ha ki por ki pamshua om ki por ki pamshua ki por handai Henry kum ha ka por ka jongi ha ka por bangi dang yalang semla nyala sha ino no na ka semla ka jongi habang yo sneu ka jingkan ot ki sur jeruai jongi ba kram dor nyedang ya kan mau ya ki por ki bala lej ha ka por bangi shem ha ka por bangi kendu nga sebut saya kata
kum gane kanya ruksa nakwa ba kram dor ba unsna ya kata gajing ruai na banta jong di ari kisungkon ibalak hatno nasla jong gane kaprathe namar balai namar bahabaro ke jirwai jong ba kram dor ke jirwai jong o ke sat song ke lap song ke ba per jo kram dor am baro ke long ke basngeu tanat sha habayo sneu habakan mau ki kentin ki jingruai bala thau bala sna no krom dor em ngimla ban klet ya ki por ki bala let ha ka jing im ka jongi kawan ka jing kan mau bangimla asu ban klet ya tu ka por ka bala let ya ki tu ki por ki bala let ngimla asu ban klet ada thau jirwai ba krom dor hadu ki instrumental ru ki long ki babes ki bala ban pempu nyang khriat yang ni kita iba kita ngap dia kejuruai jong iba krom dor. Tel dah bis menjur ya kata sengau bah banda komen hani video sengau bah banda share haki messenger jong iba krom dor Instagram iba krom dor kenang baik krom dor intip ya kane tangkum tak boleh sibun.